Kakasi Hills Autonomous District Council hakasi belang juga tayau kala ai ke Mynjur ban Pynkylla no iki katuk ni ki kendon jong Kakasi Hills Autonomous District Council Management and Control of Market Rules khat khandai spa san punyo. Kaban yarap ye ki pat nong rep bakin lat no na ki babun ki jing habaki wan khayi ye ki mar she ki yo ki hat nalor ban khang la ru ye ki kambi an ha ki yo kum ke jing dikyat ke jing khalai bat ki be. Kani karai jong ka KHADC kalami na ka jingelang jong ka executive committee ka benengkong jong kani ka Sniew ka batmai. Kani ke jingelang kabla Pyniaid du chief executive member ubat titas starwell khan kaletai sani bah halor kamat bedai bat komlong jong ki yo ki hat ki bhap apo uput usam jong ka council bat kham tam ka yodo nalor ke jing baki nong rep ki kendo habawan de ki mar hayo namar kani ke executive committee kala jong bishar thamai ka Kakasi Hills Autonomous District Council Management and Control of Markets Rules kat khandai spa san bunyo bat cheme karai ban Pynkylla thamai no iki kendon bat ban besut thamai ki kendon ki banerap iki nong rep bakin laj na ki jing baki kendo nalor ke jing khang lat no iki kambean bakin thop na do ke jing dekyat ke jing khalai kan thop ru wat iki restaurant ka council kalarai ba wat ki wine store ki bathmu ban bo hayodo ki de ban de jing bet chwana ka council ngi don ke jing kermen ba lang ba kani ka ak amendment ngin la ya ka ban nang pen klan chu chu ya ki yo ki badon hapo ka district ke jongi kiba amsham la recognize daga district council kidon sibun ki yo gumba PUE mo kiba kempat yo ya ka jing itu na kaliang joka district council then re lang ba kani ka akan long mandatory babaro ki yo kin hab ban yo ya ka jing itu na kaliang ka district council but kidon ru ki amendment hakani ka ak ka ba ngi khanglat kam tam ya ki nu ki kam le be an hapo ki yo ki hat ki jumi kum ba pitep kum mangan ai nuksa kum ha yo do mo ki tep ba nalo ka yo ki don ru ki mo ki ching yele kum ke khalai mo kum ke ta gambling nang ta kum ki bar kum ki wine store mo kim dei ban don hapo yo do ta di ka jing snow ka jumi kamba ka ni ka ak ba thamai habangi ong kayo kamtam kayo mo kayo du le ka bade kayo kentang ha kumnun don kata kacing ya khalai don kacing ya dikiat kacing ya dikiat to po yo tengah snow ba namba ka ni ka ak ba thamai ngin la ban Tehlakam ban Pyniaid bet ya don ti ya kiyo kihat kot kum kacing mut jong ki yo kihat ka council la kene ke jingelang kalarai ban Pynkylla thamai ru iki kendon jong ka Kakasi Hills Autonomous District Administration of Iaka Act ban la ban Pynkylla chu ikur kom bishar ha ka bedai bat ke jinga ka ja ha pedang ki hima ne ki shnong ki thau ka wei ni ki kendon ba ai bor ki ilaka bagila ban ujor ya ki jinga ka ja jong ki om sho executive member ba khmi ya ka tanat ilaka nre show appellate authority u bandai u judge nalor kanne kan donru ka conciliatory body ban bishar ki kambe dei bat kijing ka ja hakishnong kijing ya phya shnong bat ha ka be dei pat ba kijing ka ja put kan don ka tribunal ka ban clear om sho do deputy secretary and right do first class magistrate show ka executive committee kalarai ban thong sa away additional judge bat arngot ki first class magistrate ha ka yeng shari district council nalor ban Tehlakam no iki yeng shari ke badan nong ston mau karwat bat nompo tengila rai mentara ke isi ba menta usnam ngin sanction post thamai so way additional judge but sa arngot ki magistrate ki first class magistrate ya ka bangin Tehlakam no menta usnam ya ki court ki badon hanong stoin hamo korwat bat hanong po ini tu ipi ba ka judiciary kuma pitep ki kam kes ki kam yelek mokot doma ha pedang pra tribal mo para khasi deiban trial hapo ki district court ki tuni tena takadau ngi kwa ban Pynkylla ya ki court ki bangidon da ka bangi extend shadow ki jaka nong kendong kamtam haki district headquarter pakani kanang Pynkylla shu ya ka judiciary system ki tuni hapo ka nalor kani ka council klashe me karai ban IY no shikiru shimet ban Pyniaid ka heritage village ka badan hamo plang
bat ka jing shem ke ne rai ka long kat kum ke jing ai jing mut jong ka committee ke bakan thop ka council bat ki khot jong ka hima mo plang la ban kdo hang ne ba ka council kala da penlut de ki klor tengka ha ke ne ka heritage village handre ke jing thmu ban pene bat pen itanat ke ne ka jaka kam shum la long pat kat kum ke jing angnut kumba ka long menta ka council ka layo opdang ya ke jing terwa na ka kenhon living root ka balapan pau ke jing trang ban Pyniaid ya ke ne ka heritage village kumba PE bahagi ni kisnam ki baladap ka heritage village sangte mau plang kala syusa lang terang kom tu hoj ki agreement ki pamenswa ka long ba kin pej ke hima tenrei new iba ka jing kam ka long ka batlot kamla mo ban pelong ya ketika jaka kum kata ke jaka ka bangi tmu nila invest la bun ke pisan apa district council henry ngim semla ban pen internet eka te ngila rai da ka special committee ka bakan thop ke district council bat ki member jong ka hima mo plang ba ya ketika jaka ngin outsource no kamut ngi khot ya ki private parties ki badon ke interest ban promote ya tourism ani ban sumar ya ketika jaka bat bakin develop itu kecaka bangin su IY no hakinu no kiriu simet ha gaju kapor ka council kelarai ban pha jing tho byang sha sarkar jilla bakan pensange no ekarai ban ai Tehlakam sha katanat PHE ya ga bha song pisa jong ka council balamang da sarkar pedeng leng ba ka tight scheme haba penrem jurru ya ga jing don jong ka jing khai be anyu do yong ha ka jilla kabla kata shibon ya ka bha khajna jong ki district council ka jilla